Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian baka Executive Committee kabayalam do ba Tito Starwell Khan Hakasi Hills Autonomous District Council kala kalam no kakenhon ka bathamai jong ki MDC hapo ka jingilam ka National People's Party lathau menta ka sni ka khatkhandai tere ujilio arajar arkulai bar ka kerteng jong ni ka kenhon ka bathamai latip kum ka Khasi Hills Democratic Front OMDC ka seorang kam uba penyat sing si mula syajid kum chairman ka KHDF ka bakenthop ki MDC NPP bat Congress Hawa keren sikilat patay kubor uba penyan ubalat thep kerteng na kabenta ka election ban syajid kumu chief executive member ulay tho bahadian bala khalam no ka executive committee la thaw ya ka KHDF bakan yalam ya ka executive committee uba thamai ha ka ba mau ula syajid kumu chairman ka KHDF baduba PNCM kumu vice chairman uba penyat ula batay ru ya ka jingnet thep kerteng jong una kabenta ka election CEM kaban no ha ka sngi baar kata ka artho tere ujilio arajar arkulai ha ka por khadwe bejemen step te thuyak chpang be ka ba ye dei ba session ka ba mentang si ku ba ki ni iwe na ki member la ra ka MC ye dei ba ka isi jo ba to start khai te nakalian da jungi la ye penbai bandan we ka kenhon ko jong ka HDC banyalam ya kan isi mai kata kenhon ka kerteng ka Khasi Hills Democratic Front KHDF ka bayadan lang ka NPP ka bakenthop khat armut ki MDC jong ka parti NPP bat nakalian ka parti Congress ka bakenthop nrewut ki MDC te kamut hakan ka kenhon ka batmai ka banyalam ya kan isi ka bamenta kan deng kenhon ka bandan khat ramut ki MDC te haka bedai bat ki denta kumba kat ku ki rules ki kendon apo ki di rules sisim baka isi ka laklam te lapen bena I chairman menen baka dan ka jing file ya kan nomination paper nam ta ka council yang ka banlang syah ke jinjir haka bedai baka ni la file ya ka nomination after the set kawai ka set ka ba la propose dai ba job kunro but la second dai ba karnes social te kawai pat ka set of nomination paper la propose ya ka kateng jonga UCM matmat dai ba pat scam del tatyan MDC na po mayra but la kasyan dai ba fantin jela ka do te pat baro la shembe kini ki nomination paper hadir ka scrutiny mamanya kasni ka long popor ka ashpoa but ki biang ber dong shodo but kumba ni objective ba mundan ba file iki bai pat habide ba kan ka nomination jong ka kamsi ya te kan data na ka dia jongi te la shay ka sni ka be je ka dot ka election siya but iki wiki betala se ki ba ni kran kham dan kam nasi ki eki mat ki ba kongsan kon ban ilam ki si batma long chairman danga but in long secretary iba table la patha assistant secretary long ba kanas social but vice chairman in long ba PNC Habakli halor ka jingkhalam ka isi ka ba yalam da ka United Democratic Party uba penyat ulang bagi MDC ki badan ha KHEDC kim dai lot na ka ju ka sengsan perthai namar bagi MDC jong kanu ka sengru kila bane trelang ban thau ya ka executive committee uba penyat ulang bagi UDP ka yalam South Nem ya ka executive committee batlada dei baka NPP ka raha bor kumbasha kano ka NPP kala dep don lupa ki number lakham slem hendai amdei baka NPP ka raha bor ulang ba ka nong rem hi ka dei ka mensiam jingket clear pa dia ka kam ka ba dei jong ka council dei ban penyat chakman halor ka jingling kot ka por ban trei kam ka executive committee namar kan sawan no shen ka election house nem arajar arpusaw uba penyat ulang ba kam da dei e katnu ka por ka executive committee kan yo ban trei hendai ka badan kam ka long kumnu ka executive committee ka trei nang ni chakman
Ula ongkum ki MDC kidan la ka jong ka jingkit klia bat ka council kala bania trei bat nuru. Da kani ki isi bat mai anang sabatai bahala syai ki kimat ki bakongsan ki bangindra hakani ka dam ke badan sa kumba lapen pau nak yang jopi pi on dan stang hio problem like ni jing shisha namar nation snam kan sawan collection jong ka MDC how to nai ba an balai tenre hajung sutu jungi kam dade kapol kat nungi yo trei tenre kum nungi trei ta ka badan kam langi yo tang khendat ro abangi trei bah ka burom jong ka council ka sa ra bakan sakio ke HDC te ngi ba ka negative bat mai ba kan ka ki don ki babon ki experience ki newcomer but ni la ya don lang baro ki samla but ki riuramba yang ini sekan nem atatin baka buram jong sel sel pat ni yo ban limba chi trekap desi ka ban long ka khambha ban ki si ka ka numbers ni la de ban shim na do shi snam shwa ni la don numbers kala bon numbers Ray la ai la kani katam kadan san snam sau snam la lead KTP ni ong ba ai la ni ta ka shi snam ni lead but kami motif ka nomrem hi ka long ba niru ni wanda ka mensin ji kli apo council baru ki members ni dan mensin ji kli bang iwan ndai ba sha yalam baklah no ndai ba sha control bansha direct hano kumbala penpau ring don la ka jong ka jing clear la ka jong ka responsibility but la ka jong ka juba pengin aish pai ba dei mangi tenre ya ka kampat bade council ni sutu kamba ke but nin yo be ka jing ka shan pai ba ma habakut intre ya ka interest jong ka council but ik pai ba apo ka ni ka justification of conscience kumo pilai so mene ka style of functioning ka motion kabala move the way ni kibamba te katahi babaro natrai idan laki jom kita dengan ikran do hamil mam kwahi memang ni para bay trelang hi ada isi keba lalik no te nasoba namar bom dan shule seka jinya baik ke jing stu jingut kasami kanika jing yalam no dakwe bakakebot ya isi betul lah lada day ba ni tho ya kan numbers nadu menu ni la de benchilti and lagi jensom sim ba nak MPP ni ai lat sure tengi ni ong ka UDP kala ilam saus nam ai lat ka ni lu sis nam te but kadang ni bala ban khang haka sensya ba kan bangin yalam ne bangin lead ya ke isi dan ke government lani bangin ya trailang banu ni ki MDC badan hani ke kedua khat prawut ngidan la ka jong jikit kli unjudan yang shimet nani no ki members bandan non control bandan non direct ngishim ni ka jingkit kli ngishim ya karai de mangishim Bat ngaso ba kanam dan jinge dai ba kata ka direction jo ka high command ke ni katai nama hapo council hi kalong autonomous pila ban candidate meneru kuno MPP la ban itu ilang ba congress mo na padang jopi te nama ta ka ka beauty hang ni kalong haki HDC ni kiba ka kenhun ka ban yalam ka isi kala ban itu ba no kam dan jing ha te ya ka kam jo ka state kaya ka jom ka kam council kaya jom te Henry hapit bukan ba titus I longsi yang mentah lajan lais nam tuna dalam bakala bagi dan bersupport lagi banyak trelang tinggi imde hakajo parti nidan hakajo parti te ban ong ke bandai ka jing betray dan jing shed kelak kamla ban ban issue define nya kenika hukum ya ketika session komunitas ni kumbai keren bi kata ka bang melapan pedian normal apa district council ni kalau autonomous ba nakalian ke parti jono nila banetre batnu ki kedua tu ada day bagi independent dan bagi parti badan hani nila banetre lah ketang kawai pak kata ka thong ka jongi kalau ba ka council interest ketika hak mat ya but ka district council hi kadeba ka way na ki thong ki bangi bu hakman
bah habangi dan kanu kan ban yalam ban sensya mereka jingelam ke bah ngin kin kiusha ya ka district council ke bala aipor ngin bang institute kakak ni kan kemudian di Kashufi Chairman ya kanu kan notice before the house they come first hour happy dengan benda kita haban ya tu ya ka house but ka house kala la ai ka di ban ya chakmat ikan ka subject they kan dan jingya ka kita let's say ni kumeneru ni dan khatnyo but nak UDP ru dan menengi isya bakim support isi ya kata ka en patay lut mga ba penyanyi kumba UDP ko